Sakawai ka jingja tua kendo kalaja ha Sunapur ne ka step a kapor praba JEA hajan ka tunnel ka bala yalam sha ka jingdheng kali ka bajur ha ka surok ba National Highway ka banriu kani kala pen kuslai jingmut shi kat dei ya ki belet ki bawan namar kila sakut da ki kenta ha ka tega jaka hadu shi buji shi teng minsngi ki nong tre ki dang pen khut ya ka tega jaka na ka jing tua kendo bat la kmi lenti bashan in sapleno ya ka tunnel ban yat ki kali Henry ka badan bok kalong ba amsham la don kanu ka jingja ka basngosi hadu ka bamenta. Ha ka jo kapor kinong song snong ka suna perdi kila pinpau ya ka jing sngokia ha ka bayedei bat ki kali ki bapenyeng ha ka jingking sunapur ka babu jingma ya ka jingking. Katei ka jingking ka dei ka lat penyeso ka badonkam ya ka Meghalaya ka Assam, Mizoram, Tripura bat ki benta jong ka Manipur. Kumba kalong menta lala ben penkhut ya ka kendo ka ba ha ka tei ka tunnel bat ki kali kila sedang banyad. Lakarpat ru ya ki nongwan banyak bhai ki kali ban long ki bapet ngor bad banyak kini tam para kali. Deputy Director Mainstreaming ka Meghalaya